Ki nongïalam ka Elaka Nartiang ryngkat ka seng JSM Mynsngat Unit hynne ka sngi ki la leit jurip ïa ka jaka bret ñiut thymmai ka Jowai Municipal Board ba don hajan ka shnong Thadmusem, West Jaintia Hills, ha kaba ki la pynpaw ka jingpyrshah da kaba ong ba ïa kane la leh khlem ka jingtip u paidbah ne ka public hearing, kumjuh ruh khlem ka jingtip u Doloi, namar ba kane ka jaka ka hap hapoh ka Elaka Nartiang. Ha kane ka jingleit jurip la don lang u Acting Doloi ka Elaka Nartiang, u Kloi Pale, u K Lamare, member ka Elaka, u President JSM Mynsngat Unit P Suting bad kiwei. Ki la ong ruh ba nalor ba wan bret ñiut ha katei ka jaka khlem ka jingtip u paidbah bad ka Elaka, ki la shem ba ka rukom bret ñiut ka long ruh ka bym biang, bad ha ka jingshisha ki ong ba dei ban shna ha ka rukom ba biang naduh ban don ka jingker ban thang ïa ki ñiut khnang ban lait shah ktah ki sawdong sawkun. Ki la kynnoh ruh ba kane ka la long ka jingleh sop sop khlem da sngap ïa ka sur u paidbah la kin pdiang ne eh. Wan ine ngai pyrthei nga kat ban biang. Te por ka man bar elaka. Te na ka liang yong i mut hapoh ka elaka yong i bym sñiaw suk, bym sñiaw kmen wa toh kam kani ka apot chem iwa toh kani toh u khatduh duh ka jingïabeiñ iwa toh wan noh jhep ine ha kani ka poh elaka yong i. Ha juh por le khamtam u buh ki kani ka thaw ka noh jhep toh shna construction, u buh ki thaw thang, manda noh pathar kamni, ha juh por le la wan ka um rah ka um ka waroh kata ka hali, ki hali shimet, ki hali yong ka niam, yong ka red ngaptiang, wir ko. Ha man jakhlia jakhlait ka haduh ka um ka wah. Ha juh por le pynpaw i mut kani toh ka wi mut ym em khut ki ka public hearing. Ko nongkong kata toh support ym support paidbah. Neibhah pynïoh kani toh la leh sop sop sip sip ki. Ka jingskit toh khut ki public hearing, ne wan ka shnong ïoh NOC khut ka ka shnong, mat ba lehse ba mynjur ka shnong, wat kylli wat em ki paralok yong nga. President wa yong JSM wan check wa te, ngam sngat. Ong kylli ki skit shnong ong ki leh ym tip ki. Haduh kani wat ki leh ym tip ki, lyngngoh ki kumno wan ka hini ki wa leh sop sop sip. Kini ki leh ïoh i te man pyrshah jur kini. Ïa u lai shakhmat kam elaka barabor im shah u wan ka jhep ka jingjakhlia jakhlait hapoh ka elaka i. Naduh mynshuwa i tip i ka Nartiang toh ka em nam. Hapoh elaka Nartiang toh ka em nam. Ym kwah i wan ki pynjakhlia ki i, la toh i wi ïa ki than rah i di college, rah i di medical college, rah ki no ki no ki department no pher pher khnang wa ïoh im ka jaitbru yong i, ïoh im ka shnong ka thaw, im ka elaka yong i, ïoh man u phuh phyrnai. Da leh leh i kam kini apot chem i hapoh ka elaka i ym shai. Ti ten ni. I leh ka, i leh nga leh di liang san. I leh ka dei ïa jingtip wa tu sna wa kam te wa noh jhep ïa kata ka principal. Municipal. Municipal mo. I leh ïa jingtip i ka wa ong ïa u paralok ïa nga, u da kre u JSM nga kre ni em. Nga leh ka dei jing i pai i tu ka sngi jing ïa jing tibit ïa nga, ngam em sna hun ka se. Ka wa la chah i kam ka tu na ti i leh ka jakhlia jakhlait hapoh kani ka elaka yong i waroh. Ka wa pynsniew ko ïa ka lyngkha pynthor ka yong i. Nga te jingten ar ten plan te. I shnong Mynsngat man ka u president yong ka JSM unit. Te kani ka jingwan yong i wa hadien wa katto katne ki sngi dep shadien ïoh jingtip ïa i na ki mahajan shnong. Ki da ong ki wa ki noh jhep ki ha ka shnong Thadmusem. Hynrei hadien ïoh jingtip ïa i te mut sñiaw ruh mih da ka jingud. La ïa lai i ha katu ka step 27 tarik. Katto katne ngut da pait da survey hynrei chem i sket wa toh wa kani kum leh kani ka municipal man ko pynktah bha ïa kata ki imlang sahlang. Kani pynman ko da man ko da ïoh em nongrim. Te ma liang i kam ka JSM i buh i ka wi don hi ka jingdawa wa sñiaw bha. Shna lane leh kat kam ki kamram u toh leh shna kyrroh ïa ka ding met khnang wa kani ka jakhlia jakhlait ïoh lait ko u her sawa shaneng ïoh leh hi thaw. Te ha juh i por leh ha jingkylli yong nga ïa u secretary shnong ryngkat u chairman shnong ong nga ma wa kani ka jingleh yong kani ka municipal ni hi kam ki EC poh ka shnong ïoh phi da ka dorbar shnong ne dei wan ïoh ka NOC. Hynrei kat kam jingkhana yong u secretary shnong ong u ma ïa kani mem u lai da ka dorbar shnong. Tong ha kam ni ha ud ki yong chong chnong lane ki jan chnong. Te ma toh tip hi ïa kani mut ka jingshet toh ïoh phi da ka dorbar chnong. Ka wa pdiang ne ym pdiang. Hynrei ong u ïa nga wa kani um toh ko ka thaw hapoh ka area yong i. Ong ha um toh hapoh area. Hynrei wa hapoh ka area ka elaka. Em toh da phi ko pait leh. Te nga ong ma to, he kani i wa pynban u leh i ong kani to um ngait de trei thaw. Te nga ong wa haba psiah ka chnong phi sñiawbha khang i ka lada ye phi. Te ni ïa klam sñiawthuh. Te ka liang i leh kam ka kja kynhun. Haba wan i shikani. Te man i em i da ka mynsiem ka wa sñiaw lem mo ïa kini ki prajan chnong i. Ba tip kini daw man ka kjut. Da daw man ka khlia khlieh. Ni ba da thang ki hitu i thaw kam tu e la kra ki. Men wan slap. Da ni men wan ka lyer. Daw rah ko. Daw bret ko waroh ta jingsma ni daw bret ko. Ïa ite i jakhlia jakhlieh. Te na ka liang i mut kate ong i wa. Hangne ka step bad hangne ka sngi da lai i. Te pan jingkylli i na u pa Dalo yong i, u man ka acting Dalo ong i, hapoh elaka yong i phi kam ki wa heh. Ka mon ïoh ym ïoh jingtip hi mo ïa kani ka wa wan vote kani ka municipal vote. Hei ta ha Thadmusem. Hynrei jubab u acting Dalo ryngkat wa tun ki heh ong ki im tip. Kam kam te da ong i i phi liah te thaw u la li pait ha spot. Te ne ong i mut kani ïa im em kwah i pyntuklar lada kini ki marjan chnong lane kini ki nongpait hapoh elaka lane ki hon kani ka chnong ki hun ki lane pdiang ki kani tang i ka wi ka kyrpad i lada hun rpiang le pyrkhat i ka laba yong i sñiawbha chna di ki thaw ki miet bad chna di ki thaw ki safe ïa kani ka lyer ka sih lane ïa ni jakhlia khnang u lait ki u spread lane lait u her cha ki wi tawan ki thaw.